Ka tbeh jingshai Self Help Group Umden Umsaitprah ha ka jingdap ar snem jong ka jingtreikam ka jong ka, ka la pynlong ïa ka jingai sngewbha da u ring na ka bynta ka tyllong umdih jong ka shnong, kaba la long ha ka 7 tarik jong u bnai October 2021 ha ka por 8 baje mynstep. Ha kane ka sngi la pynïaid ïa kane ka jingïalang da i President jong ka group, i Kong J Rani, ha ka jingïadon ryngkat jong u Rangbah Shnong lem bad ki dkhot jong ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong. La ïoh ruh ïa ka jingkren na i Treasurer jong ka group, i Kong Birit Nongrum, halor ki jingtreikam jong kane ka Self Help Group jong ki, kum ha kaba risiar, thung phan karo, thung tied, shet ashar, shet papor bad thung jhur. Kane ka Self Help Group ka la ïoh pdiang ruh ïa ki katto katne tylli ki training bapher bapher na ICAR Umiam, C&RD Block Bhoirymbong. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren ai mynsiem na i Rangbah Shnong, i Bah P Kurbah. Ka tbeh jingshai Self Help Group ka pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh bad ai khublei ïa baroh ki officer jong ka ICAR Umiam, C&RD Block Bhoirymbong bad ka Horticulture Department ba ki la kloi ban ïarap ïa ki ha kaba bun ki liang. I President i la ai khublei ruh ïa ki dkhot jong ka Executive Committee ka Dorbar Shnong ba ki la pyllait por kyrpang wat hapoh i por iba lyngkot. La pynkut noh ïa ka program da ka jingkyrkhu kyrdoh da i Pastor D.S. Lamare. Executive Committee member jong ka shnong, jong ka. Hooid, haba ngi peit ïa ka ICAR, ka peit hi ïa kino ki members kiba trei ïa ka kam. Te kumjuh ha kane ka por ba mynta ngi ruh haba ngi don, ba ngi nang lah shuh shuh ban trei kham bha, ba ngi nang ïoh shuh shuh, ym ba ngi nang duh na tang 80 ngut, hynrei ngi sa ïoh pat ha kawei ka por ngi sa ïoh biang 10 ngut ngi lah ban ïakren sha ki officer kiba pher bapher. Bad kumjuh ngi la ïoh na ka agri khyndiat ki jingïarap khamtam na ki symbai kiba ïoh shiteng dor. Te ka machine kaba ngi lah ban ud ïoh skum napoh agri ki la ai ïa ngi ïa ka self help group. Te ïa kata ka machine ngim pat lah ban pyndonkam namar ba ha ka group ngi la dep pyndonkam lypa ïoh skum ba ngin ot da ka wait ha ka por ba mynta lang. Te nga ai khublei ruh ïa ki officer kiba pher, wat la kim don mynta ngim lah ban khot bun namar ba pher ka kam sha, te nga shu ai khublei mynta ïa ki, ïa ki nang lah shuh shuh ban ai ïa ka group jong ngi bad kum bad ngi ruh ngi nang ban pyndonkam hok ïa kaba kiei ba ngi ïoh. Te ngam da ong bun kyntien te ynda la dep kane ka kam, ynda dep kane ka jingkren jong nga pat nga aiti ïa phi ki executive ïa ka shnong ba une u paid un dei u jingpeit jingjngoh jong phi ka shnong naduh mynta ka sngi bad naduh mynta ka por. Bad shuwa ba ngin ïaleit noh, ynda la dep kren ma nga ngin sa kren sha i rangbah shnong, ngin sa ïaleit noh shatai sha jaka bam. Te nga aiti ha phi i rangbah shnong ïa na bynta une u paid. Khublei shibun. Kynmaw ïa ka history jong ka tbeh jingshai, bad nga buh ruh ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ka tbeh jingshai ba kan ïoh shuh shuh mynsiem ban ïarap ban peit ïa ki jingeh kiba na ka liang jong ngi kum ka shnong lehse ngim lah ban ïohi lut. Ka jingdon ka jong phi lehse kan ïarap ïa ka shnong Lumara shibun ka jingmyntoi ka ban ïa peit ïa khmih lang hapoh ka shnong ka thaw. Bad ka jingkyrmen ka long ba lyngba ka jingmait phang jingmait lynti ka jong phi lehse kan ïalam lynti ruh ïa kiwei ki self help group kiba don hapoh ka shnong ba ki ruh kin shim ïa ka nuksa ïa kaei ba na ka liang jong phi la sdang ban noh synñiang sha ka shnong ka thaw, ym dei tang ïa ka shnong ka thaw. Ka jingkwah ka jong ngi kum ki nongïalam shnong ka long ba phin peit ruh ha ka khia ka shon. Kaba nyngkong ka long ïa ki para member jong phi lehse ki don hapdeng ka jingduk ka jingkynduh, lyngba ki jingeh kiba ïakynduh na ka por sha ka por. Kata hi ka dei kawei ka mynsiem ban ïarap. Namar ka jingthmu jong kane ka Livelihood Mission ka long ban ïarap iwei iwei khnang ba ngin ïoh ban rat nyngkong ïa ka jingduk ka jingkynduh, la ka long ha ka shnong, la ka long ha ka state, la ka long ha ka ri hi baroh kawei. Ka jingthmu jong kane ka mission ka long ba ngin lah ban rat nyngkong ïa ka jingduk jingkynduh kiba kynduh na ka por sha ka por. Kane ka por ngam lah ban ai khublei ruh ïa ki member ki jong ngi hapoh ka DC ki jong nga, ïa kaba ha ka jingpyntip ba lyngkot sdang ban beh ïa kane ka kam Te kaba na ka liang jong ka paidbah jingshai ka la ai ka jingpyntip sha nga ba ha ka sngi kaba na ka liang ka paidbah jingshai kan ai sngewbha ïa u paip kaba long shi bynta ban ïarap ki khun ki kti jong ngi ban lait na ka jingma ka jingmynsaw. Namar ba bun hi na ka liang ki nongshong shnong jong ngi shu phah la ki jong ki khun sha ki jaka ki leit ban tong ïa ka um kata ban ka jingmyntoi ha ïing ha sem. Hynrei lada kam long kaba shngaiñ, lehse kan buh ka jingma ïa ki kmie ki kpa, khamtam ïa nga kum u rangbah shnong. Te lyngba ka jingnoh synñiang jong ki lehse kyrmen ba kan long ka jingshngaiñ ïa ki khun ki kti jong ngi lada ngi phah sha ki tong um ban pyndap ïa ki jingkam poi ka sem. Ta sa shisien pat nga kyrkhu kyrdoh ïa ka paidbah jingshai bad ïa baroh kine ki kam ba kin ïoh ïa ka met ba shai ba khlaiñ. Ai ba kane ka mynsiem ïarap ïa ka jong ki kan nang ïai teng na ka por sha ka por, khnang ba ka shnong jong ngi kan nang kiew ha ki liang baroh. Te kine ki ktien ka dang ai khublei ïa phi baroh, khublei. Ka por ai khublei ruh kumjuh ïa ki para member jong ka paidbah jingshai baroh bad khamtam ha kane ka por nga ai khublei kumjuh ïa ka rit ba i la pynïarap ban ai ïa ki cement, ei ma namta jong ka group. Te khublei namta ïa ka rit ba i la pynai ïa cement, u shyiap namta ka group. Te ha kane ka por, na ka liang, te ha kane ka por, khublei kumjuh ruh kumjuh ruh ïa baroh kiba ïadon lang ha kane ka por, ki baroh ki executive member jong ka shnong. Te kane ka por, te na ka liang jong ka paidbah jingshai group ki la don i jingpynkhreh iba rit. Te la kyrpad ïa baroh ki executive member jong ka shnong bad baroh ki para member jong ngi, ngin ïa leit lang ha ïing jong i Pura Lin Nongrum. Te ha kane ka por shuwa ban pynwai ïa kane ka program nga khot ïa i Pastor D S Lamare ba in pynwai.